Perlok bai kane ka dei ha Guwahati dia kane ka jaka ki khot ka ban gagar te hangne perlok ngapen tip shapi ladadon gino gi bakwa banlit sumarha kane ka jaka lada pi poi hangne bet kane ka building hangne la tho seat of innocent kade ka kateng jaka sentar jaka sumar te hangne footpath la tho hi ka kateng jaka sentar jaka sumar te pinlet be shane kan yala me pi hang to anda pi poi hang ne perlok rong syapo ti pinlet jaka lift ka sentar jaka sumar ka don ha ka mala ka basau ti hang ne pin rong jaka lift le ai bit tu number sau nyon bit tu number sau kan yelam ya pi hang ne te kane ka de ka sentar jaka sumar te perlok bai hang ne to ngin ya keren ka to ka ne bat ki staff ki batre ha ka ne ka sentar te to mentangin ya sengap mentang adon hang ne ha Guwahati ngadon lang ba ini kong naki bana silong batre hang ne ha sentar ba depit ki mo ban ba depit hai ki rong kemi ba jenjar ban yok kon te kong pila treslem hang ne Hoj ngala tre nadu bakani ke hospital kapli himo hapo Guwahati kani ke center jungi kadon habaro India mo ka main center ke te kadon hapo Delhi te chup hang ne hakane sentar long piong ba hab man sumar ki kilong kemi ki ba jenjar ban yok kon long ki ba don Jepang don sistem te long askum kelina fi kat no snem trai pi sim ki long kemi ba long bala las bala he snem ga ha adu kan snem ta pidang sim pidang sumar hang ne hadu mentate ki bahe adu patient bangi sumate sanpui ars nem bangi la ban yo jing sumar kalau kayak ka gor ka basot na no ba ublay kalak lanti yang ibri bunsin bangi haka jing ibri jongi ngi ong ba lakut ki lanti hende lada pipai banwan haka ne ka sentar long kadon hi ka jing kermen na bentaka yinga sem ka jongki hoj ba menta bunsin magi haka jing ibri bun ki long yingi ba sem jenjar ba sem sistem ban yokon lagi le shong la si paul ne kal arsnem rutin pat yokon ande haka ne ban ta haka ne ka kanti ba menta pat long kadon kalat kanti na ta ka jongki kadon kan sentar hang ne ha Guwahati elong nadu meno kong la pli kan ka sentar hang ne menta kala janda blais nem himo tena silong la bun ki bawan sini Hoj gila bun ki bala konsif ru ken ki bala kha menta hadin baki wan ban yo jing sumar hang ne te kumsi kelina fi long ki bapak sumarang ne api gila adon ne em ki blu bayo twins Hoj bayo twins te gila ya bun bayo twins te ikong ne iong bala bun hi bana silong bawan te na nong stoy no gila don hi na jowai na gila don hi nong ba stoy ni kya bun bana jowai khamtam ana bun bana jowai ken wan sumar shane kani ka kerteng hospital jungi ka kerteng seats of innocence IVF and fertility center ka kuble sipun kong ya kapor jong fi ma Prolog ba id laradon bakwa balik sumarha kane ka jaka sa simu number pun nang tohi to hang to debat ngapan map na pi ba ya kane ka video nga shoot ha kapor baleng ko kuble sipun ni pi prolog